ublay sibu ni fibaro ningkong nga aingu ya ublay kabola ai yangi kamet kabakya bet kumjuru layo ini kalat ya kabakum kajiseng sinat semi jiseng samla sinat semi kala ai lingba kani ka program lingba ka good news tv hakani ka program na ki pesra ni dap ta kamen sim kajing songu ba phiri la ai benta lingba ka JCS golfling lingba kani ka por ka JCS golfling ka khot bat ka wer sung bhai phi baro syakani ka bunta syakani ka program ya ka bagin sayo sngau lingba kubor lingba itemen besan haswai ka bagin sayo kubor lingba itemen besan MD berbanyang ngin yo ka jing polis dang na Albertson binan so bagin late how blay ka jing doi an puli kat tu kan ni nak kitin ublay ki bagin la ban shem nak proverb din nang ba apo ad khat ban liu kum juru nak Matthias gospel Matthias din nang ka ba san khat ka ba khat sao kitin ki ba angkum ne du hikai o khna ha ka linti ba ude ban let te un kriya yaka wat haba ulat teman pi long ka jing shai ka pertai la ban buri ya kasnang bala bu halor ulum tu ya doi kupa jungi bah bneng long khut kiteng jome wan ka hima jome lo ka man jome ha khndo kum bah bneng ya ai ngo yo mi try ba mi la dor kat hane mi la la da yang ni ki jing ma ki jing pen shai dan kat lang ni khpor kene program to ai bor yang ni ai bani kena in long kena ki ba tepsi ki ba skor ya kitin trong me nak teng ji sui pang dai ro halak taman to blay undor ringkat lambat fi Albertson binan ya ka ba philap ngau la kitin ka jong ublay bat kum juru ki jing duai teni ka por pat ngin yo ya ka jing kran lingba itman besan MD berbanyang di hakaban kong nga ai khublay phi baro ki khon hep ki para bangai ki ba ki jongi ki parlong lam ru bat kitu ki wei pat ru ki bala ban pek ya kani ka program ka jongi na ki per sara ka program ka bakerpang jong ki hep ki baret ya ka bala penbeng da ka jingseng samla TGP sinat sep ngi bat laju pen i ya kani ka program ha ka good news channel na ai khublay phi baro lang ha ka kerteng ka bathiang bat ka don bor tam ka jong utrai bot nong pen im jongi uji sukres ka benta ya ka bang don ha kani ka por ya ka bangan yo ya ka bangan ye thuk khana ya phi kalong ya ka bang la shim na ka gospel ka jong Matthias ka lanong ka ba khat khandai ka dekhot ka ba khat lai hado ka ba khat san ngan puli ya ka shisien ki kentien ki ba ongkum ni onda kumta ki lawalam ya ki khunlong ha u ba unbu ya la ki kti haki ba unduai henrei ki senran ki la sneng ya ki uji su te ulaong sha ya ki khunlong banwan hanga bat wat khang ya ki nabaya ki bakum kita long ka hima ki beneng haba ula bu te ya la ki kti haki ula leikno nangta ublein kerku ya kani ka benta ya ka bangla pulih kani ka por ka banlong ro ka benta jong ka jing slok ka jongi ngin ya pendam lang hau blay ha ka jing duai ku pa jongi ubah benangi ai ngo ya me ya ka bam penyok kan trai bi ya ni ya kani ka lat ya ka bangin syakri ya me lingba jong kani ka program naki persora ngai scam kan trai bi ba men long lem long kan na ka benta jong kani ka khubor ya ka bangan yok kan trai ya ban sama kani ka klip mat na ka benta ki paramen sim ki ba koridor long lem long kan ma me kan trai bi ker khu kan trai ki khon hap hapo ki balang ki ba pher ba ki wei pat ru kan trai bi ki khon hap long lem long kan na benta jong ki sumar ya ki
penyo hapo jongki ka mensiam jong ka jing sngoren penyo hapo jongki ka mensiam ya ka ban yaine na ka banta ka kerteng ka jong me penlong ru ki khna ki batip sngi penlong ru ki khna ki basmat bagi jing ker khu ki jong me hi sngowi gini ki jing khot kar pat ya kini ngi pan ha kerteng ka jong me utrai ba nong pen em jing Jesus Christ amen ti heb beren kumba pilil layo sngow ya ka benta ya ka bangala pulih ha ka por kum ka benta banginya selok lani ka jingi thuk khana ha ka ni ka por ka ktin ka jong ublei ka ya thuk yangi badon shibon ba ki benta ba min ba uji su dang don ha ka ni ka sla jong ka ni ka perthei u la ju ya kendo ya ki khna pat kalong ka basu tenan baka niru ka de ka benta ha ka bau jisu unyo ya ka ba unya kendo ya ki khna ka ktien ka jong ublei ka ya tho yangi bahaba u jisu ula ya keleng ke Jerusalem lanjiate ka por ha ka ba ula sngo thai yala di bahagian ni kapor u Jisu udon lem bat ki senran ki jong u ki don haringkat jong u man la kapor kat syaka ba ulek bat kat syaba u Jisu ulek u juyo ya ka ba un hikai u juyo ya ka ba un kerku bat u juleru ya shibon ki kamba te haba ki kam ki jong u Jisu baro shisngi ki long ki babon ba kum ta ka don ro ka por ba u Jisu usngau thai ba hakan ni ka por kat kum na ka tien ka jong ublei ha ka gospel Matius ka nong ka ba khat khandai ka khot ka ba khat lai kaya thu yangi ba kila don kat tu kat ningut lesi ki di ki kmi ki pa ki balawan ra ya ki khunlung ki jongki ki balawan ya lam ya ki khun ki jongki shau Jisu balesi hak bakum kan ka por u Jisu udang penjat thai yala di ti haba udang penjat thai kumta kisinran kim kwa ya ka kin pendik ya u ya ka kin don mano banlik ban penwit ya u ti kumta kisinran ki jong u Jisu haba ki yo i ba u Jisu udang penjat thai yala di syam la sha ya kita ki kme ki pa ki bawan ra ya ki khunlung ki jongki ya ki khon ki jongki hau Jisu de ki la khang ya ki bat kim syam la sha de u Jisu pat namar ba hakata ka por em udang penjat thai ya la de ulale kumno ulayo snau ya kata ke jingkang lat ke jongki senran ya kini ki bawan ra ya ki khon long ki jongki ya ki khon ki jongki shau Jisu ka ktien ke jong ublei ka ong ba u Jisu hakata ka por ulayo snau bat ula pen pai ktien ya ki senran ki jong u bat u Jisu ula ong sha ya ki khon long ban wan hanga bat wat kang ya ki nabaya ki bakom kita long ka hima ki beneng kalong kai ke bas ngau tenat ingi kum ki khon long kum ki hep ki beret ba u Jisu u khot subha u pediang ye ki hep ki beret shaladi bat baru u ker khuru ya ki kalong kai ke bas ngau tenat yangi ya ka bangin perkhat bah pedeng jong kita ki pai pa ki babon ki badan lesi u Jisu u khamjet ya ki khunlong bat ya ki kena ya ka ba unya kenduk kerpang bat ki kai kedau kolong ba unyo ban kerku ya ki lesi haki bakum ki ni ki singiru ngijuyo imo haki jinge seng ki jongi lani haki nuki jingelang ki jongi nimju khamya lam yeki klung lani yeki hep ki baren kata ini em namar balai namar baki khunlong bat ki khna em kila ban penwit kila ru ya kaban kila ban ya yam kila ru ya kabakin ya hala kila ya kaban pentot ya kata ka jingelang lani ya ka jingeseng kumta kim ju kham yalam bat kim ju kham sha e ki hep ki beret
ya ka bakin wan hakanu ka jingalang Henry naga ketien ka chong ubleng yo I bau Jisu long kumta updiang so bahai ki hep ki baret updiang so bahai ki khlong ki khna bat kumbang la ong menne bahaba u Jisu dang don hakani ka sla chong ka de ka perthai bon sien ula je kendo bat ki khna bat ki khunlong bat ka wei ka bangi ken mau ya ka kamba ka jong Jisu ka ba ula le ban besa ya ki san hajar mut ki breu kan ni ka kamba kan jin dalam onom la ban long lada klem don ukna dai namar ba ukna udon hagatu ka jaka udon hagatu ka jingeng hagata ka lumpong udon hagata ka jing ya bot lang yo Jisu haba Jisu uju hikai ki breu kumta kan ni ka kamba ru kala banjia dai namar ba uni ukna ulawan ra ikitu ki samteli ki kpu bat ki arteli ki dok ha lapdeng kita ki pai ba ki bebon hangta Henry di tang ma u balawan ra ya kita ke jingbam bat dei na kan ni ke jingbam ka ba ulawan ra ki samteli ki kpu bat arteli ki dok ha u khna u balawan ra ki ni ki jingbam ula ai hau Jisu kenang ya ka bau Jisu unyo ya ka ban kerku ya kita ki jingbam ban besai kita kisan hajar ngut ki pai ba pios ngau em ka jingie ka ba phla ka jong Jisu ka jingle kamba ka jong Jisu ru ka jia ban besai kita kisan hajar ngut dei namar bedon uni ukna kumta hep ibaren ngadon ya hagani ka por ya ka bangan ong ai na ka benta ka chong pi ba u Jisu u e palat ye pi u Jisu u kwa ban ker khu ye pi u Jisu u kwa ba pi pindon ringkat bat u haki por baro wan jus ngau yala dia ba pi long kibaret wan jus ngau yala dia ba pi ka jingdon ka jong pi kala ban penwit ya u wan ju snau ya la dia ba ka jingdon ka jong pi kala ban penthot ya ka no ka program Henry leng ba jong ka ni ka jing thok khanang yu I ba ka jingdon jong ki khna ru kalong ka jing mentoi ka jingdon jong ki hep ki baret ru kalong ka kamba ka jingdon jong ki hep ki baret ru kala ban penjia ya ki kamba kumta hep baret ngakerpat hagani ka por bato yai ne ka jing I ka jong pi yo Jisu waju ong bangadang khna ongan le ayu Henry lingba jong pi ublei uyo ban kerku ya pi uyo ban kerku ya imei pai jong pi uyo ban kerku ya ki hinmen ki para ki jong pi tangba ngadon ka wei ka bangan ong bat kata ka long ya ka ba pi dei ban long ki khna ki ba tips ni lada pi long ki khna ki ba runar am u Jisu unom su tenan lada pi long ki khna ki ba saila am u Jisu unom su tenan bat ki ba kum ki tau Jisu ju pediang ba u Jisu unom kerku ya ki ba kum maki Henry ngin long ki khna ki ba tips ni ngin long ki khna ki ba ko ngo ngin long ki khna ki ba smart dai ling ba jong ka ni ka jinglong ka jong ni u Jisu ula ban kerku yang ni ngai scam ba kani ka program bat kani ka benta ya ka bangiyo ya ka bangin pensgo ka ni ka por kan long ka jingker khu na ka benta ka jong pi ngadon ru khandiat ya ka bangin ong ai na ka benta jong ki kimi ki paru lese ki badon haka bakum ka ni ka por ya ka ba pin pek ya ka ni ka program haka ni ka benta am u Jisu u kerku ya ki ni ki khunlong bat ki ni ki khna dei namar badon manure mano balawan ya lam ki kadon ka jingruai ha ka kon jingruai jong ki hep ki beren ka baong ki komi na salem
ki khôn ki lam shu Giêsu pi kan mau em dai na kan ne ka lain ba na kan ne ka jing ruai ni su tho ba ki kme la ne ki kme ki pa ki wan ya lam ki khôn ki jong ki shau Giêsu kum tanga karpa ya phi kum ki kme ki paru penlong ya la de ki basmat ki basting ya ka ban ya lam ya la ki jong ki khôn shi ki jing sang penlong ya la ki jong ki khôn ya ka ba kin ne ban scam ha ka jingek ke jong ki tang hu Jesu Christ penlong ki khôn ki jong ki ba kin ngolong kin sngo marway hang no ru henrei pidai ya ka ban support ki pidai ya ka ban don ringkat bat ki haki por baro lingba jong ka ni ka bentana ka ktien ka jong ublai ngis ngau tho balada om don ki kme ki pa ki ban wan lam ki khulong ye ki kna hau Jesu kiru ki bapli kin om yo ya ka bakin leng ban yo ya ka jingkat khu na Jesu balai don kam ban ya lam balai don kam ya ka ban beten ni ki khon ki kti ki jongi namar ba lada ni ki kme ki pa ngin om ya lam me ki ka perthai kan saya lam me ki lada ni ngim wan ra ya ki shau Jesu ba un ker khu ya ki ka perthai ka sapen bakla ya ka jing em ka jong ki balada kan dia kumta kan long ke basgosi nak benta jong Jesu hi ubakwa ban kerku ubakwa ban don ringkan ban ki heb barit man la kapor ngai scam baling ba jong ke ni ke benta nak ktien ke jong ublei ling ba jong ke ni ke jitho khana ke di kapor kan penyo ya ke men sim apo jongi ya ka bangin yau Jesu haki por baro ngin wan ra ya laki jong ki khon ki jongi shau Jesu ba unyo ban kerku bat ken mau balada ngiru ngim long kum ki hep ki barit am kaktien ka jong ublei ka ong ha ka gospel Lukas kalnong ka bakhat phra kalnong ka bakhat phra bat ka khot ka bakhat nyau ki kintien ki ong kum ni shisha nga ong hapi kini kilong ki kintien ki bau Jesu laong shisha nga ong hapi uno ru uban om pediang ya ke hima ublei kum ukon kena dalai leiru un om yo lek besut hapo kata ken mau pangidei ya ka bangin pensan ki hep ki barit ki jongi haglenti ka ba uskutenan bat ya la diru ngin penyo ya ka men sim ka ba kum maki kenang ya ka bangin yo ya ka bangin lek sya kata ki hima ka jong ublei haba unsawan syawangi ki hep ki barit baro sa si sinpan na kerpat efi na kentu ya fi ke ni kapor ya ka ba pi pinlong ki kena ki batips ngi pinlong ki kena ki basmat ban be ki jinge seng ban shim ban ta ha ki jinge seng ki ba pher bat ling ba jong ke ni ki jinge shim ban ta ki jong pi ka jing smart ka jong pi ban be ki jinge seng lang hapo la ka jong ka balang ublei unyo ban kerku ye pi penang san na kowe ke sngi kowe pat ban ngai skamru ba onda filasan pinyo ban long kita ki atyar ki jong ublei nak benta ka buram ka jong uhi ublei un kerku ngi nak benta ka buram ka jong u amen tu boleh undang ringkat lem beri teman besan MD berbanyang ya kebai lap ngoi kubur ling ba ktien ka jong ublei tadi kapor pangin yo ya kan penuai no ya kan nikajeng syakri jong yo ublei tadi kapor kerpa sai sini ini teman besan MD berbanyang ya kebai in pelaj yang jeng kerku ba penuai ti hakini kapor ngila poi se bentai ka bangin penuai no ya kini ka program ka jongi ngeng scam ya ka ba ublei un kerku ki program barok ki bangin laban pendam baru ublei kerkuru ya pi barok ki bayo pek ya kan ni ka program ke jongi ublei don lem terangkat bat pi ublei yo ban kerku ya ke jing em ke jong pi ke pemana ka sngi
Dengan pendam hau blay ke jing tuai. Ku kupa jingi bah benangi ai ngo ya me. Ya ka ba me penyo yangi ke nikalat kan trai. Ya ka ba ngin yo ya ka ba ngin plai ke ketien ke jong me. Ngin yo ya ka ba ngin sha skor ke ketien ke jong me. Ngin yo kan trai bi ya ka ban mat ke jingker khu ke jong me. Pelak yangi kan trai bi ke jingker khu ba batam ke jong me. Bat ka ba wai no ru ngi kerpat. Ka jing e ba ke jong blay ku pa ka ba na bom jukut ke ba bom jukut. Ka jing ai ke ba dap yang ka berdap kerhai ke cung uterai bo nong pen em jungi Jesus Christ lamru ba ke jing selok ka betiang ka betingan ka pensyai bor ke cung men sim ba khoi ne lai huwe play ki nong lam orang kat pat ngi ki nong lam orang kat ba ki kun hap hapo la ka jong ka palang lamru ba ki kun hap hak lang setelah ke pertai mentah suduk ki artaba bom jukut ru amen.